Kohiman ko para hakana ke yukirish Bakhuid tongin tuwai nagabinda keinga sem jong Aristarchus marwain bad shilbendi simli balaklatno bad kumjuru nagabinda ki kun gikti jongi baro kam korpa nagabinda kerijon simli barake yagasngi ka mintagasngi kumjuru nagabinda i sister Felinicia simli badang dep Sngi ben Nyngkong jing Sngi ben Nyngkong Shivji Western was put over lifespan supply. Nagabinda ka jingai ka jingker ku paro kabangidang yok pediang man ka kerlit mat inangai tiru hau trai ya bangara ka jing tumu shime chungi hau ni usnem tumai bangin long ki bakam rible kam kui bakiar na bar ka jing sni inang tuairu nagabinda ka jilla Meghalaya kadba kadang penkre nagabinda ka election banjit yaginong yanam ba baro pai jong ble unduk dap daga bor jung men sim Bakhuid banjit yaginong yalam ki babha idwai nagabinda baro ki jingang nur jangi minda pautrain karko yangi ha kerteng uppa baru khon baru men sim Bakhuid Amen. Ka jingai e jangu trai jangi u Jesus Christ bad ka jingi jangu ble lem bad ka jingi slug jangu men sim Bakhuid Kindon, Renka but P Barra, Renka but Piru, Kohimen Kopara, Utrai, Ukot, Uveringi, Banduk, Im Yaga Jingim Kabakui, Nios Munaga Gospel Mindagasni, Yo Anis Baptist Willastang, Yaga Jingika Yau Paipa, Badulapin Baptist Yaki Barra, Shaka Jinkala Kabamut, Bad Baro kila yo jinkuid and dakila runga kawa Jordan bad ulate yaka jakawa Jordan halo junki bad kila pediang yaka baptisma jangka jinkala kabamut nagipo togin kerpadi utrai menda ba unmap ikipop jungi ngidon bun ki jing talat nagipo shikipol ubamen utenju yangi upen shaw yangi man lepop togin pin scam yalade dagas namba kardor jungu Jesus Christ ben kiana kapop Kotrai Jisu map yangi ngilang ginong pop sai kud yangi daga jingis nature me nga plan how play padon por paro pada happy ko himen ko para banglele pop shibun e dagi jim parkhat dagi tin dagi kam dagi jingle kle daga jingle palat jonga daga jingle palat jonga daga jingle palat bakrau e jonga namar kata nga karpad ye kamaria Bakhuid Kabayai sa katay soti, yak yangel bat kili kui,
but yapi ko himmen ko para bentuai naga benta jonga how try ublay jongi ublay baton bor baro ni sune yangi barandala mapigi pop jongi unyalam yangi shaga jingi mbam jike Amen. Draken Draco Blay, Isleani. Draken Draco Blay, Isleani. Christoma, Christora, Konong Penin Jongi Penin Yangi. Tongin nia duai in duai lembaga jinga side lem jongu Basil Bakrao Badu Gregory Nasiansen Bakhuid ki bishop but kinongi kai jonga bala yagi jing tumu jongi baro Koblay me ubalas ngobha banai jing shai yakabalang jome daga nuksa badga jingi kai jongi bishop u Basil Bakrao Bakhuid Badu Gregory Nasiansen Bakhuid to ai ngi kerpad bangin yo jingi kai yaga jing shisha jome daga jing sngeuri but nginim sngiru yaka haga jingi dautrai jongi Jesu Kristu kun jome uba im badu basen sha renkat badme haga jingalam kawai jongmin sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pule naga kitab uisaya. To yang to tingshan ko Jerusalem. Nabalawan kajing syai jongpa. Kajing pule nakashiti Nyngkong uyonis Bakhuid. Ko bait day manu ubalam ler. Lat uto ubalan ba ujisu uday ukris. Day uniken ukris lam ler. Ubalan ya ukpa bat ya ukhon. Jar ubalan ya ukhon umdan ukpa. Uta ubapla ya ukhon udon ya ukparu. Ay ba kata kaba pilayo sngaw nado basdang kanyay sa bat pi. Lada kata kaba pilayo sngaw nado basdang kayay sa bat pi. Hangta pin yay sa haukon bat haukpa. Bat kani kalong kata kaba ulakular yangi kajing em bam jukun. Ngatho ikani hapi syapang kito kibamud ban syukor yapi. Henry kajing pensle kaba pilayo pediang na u kayay sa hapi. Bat pim dan kam syu ba uno unhika yapi. Namar kajing pensle jang u kahika yapi yaki e baro. Bat kalong kaba shisha kabalam ler. Te kumba kalahika yapi to yay sa hau. Te menta kukuan barit to yay sa hau. Kenang ba
enda uwan pau ngila ban sngoslur. But ngin kinran na u da ka jingle ran haba uwan. Kaktien jong utray. Iso yawle. Sam kendai pra nomor Nyospa trapunyo. Nyospa trapunyo. Kangi kamenta kasih yu Kristu nong pene rayu trai kaji roi kabatemai nabu trai ulale ki kampelai tiga mon baksang Bakhuid jong iwan lam jing penim jong hangi kamenta kasih yu Kristu nong penim kami utrai upin dalaga jinjong Kalawan long dobat kala syong sabat ngi Hakito borok kibab tiang ya ulai ka borban kelalong ki kunu play Haleluya Haleluya lakayu nong pening Utrai undon reng kad bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumuya anis. Kaburam ame katrai. Kane kalonga saki jongu ya anis. Haba ki ju kilapa e kilingdo bat kilebi na Jerusalem ben kliyabu pide uye. Ulapla shimla len kendre ulapla nga ngamde u Chris. Bat kila kliyabu te pide uye. Pide u Elijah ula jubab ngamde. Te pide u nongya tolepa badula jubab te kunda kila ong havu te pide uye. Ai bamangi yaga ai hangi yaga jubab nagabinda kito kibala pa ingi. Pi ong ayu syapang yalade ula ong ngalong kasur jong uta ubaperta hari kenja. Tapin bait ya kalindi jong utrai. Kumba la ong uyisaya nungya tulipa. Te kita ya ke balapa kide na ki parisi. Kila kali ya u te bale pipin baptis lara pemde u Chris lemne u Elijah lemne u nungya tulipa. U yanis ula pai kitin yeki. Ngapin baptis daka hapteng jompi u yang uwei ubapim yatu uni la wan hadin jonga Henry ngam shong hok wat ban loit yaki sai juti jomu kaneba ro kalajia habatania hashiliang ka Jordan hakaba uyanis open baptist ka gospel jong utrai Kajinya roh yang mengikut Kristus.
Kohimen ko para. Kaba ngidang im hakene ka ayom Christmas. Haka bangi puson jiliu. Ya ka jingwan longdo longsnam jongu Chris. Ka jingdon jongu Chris hapadeng jongi. Jingim jongu Chris hapadeng jongi. Ngidang yo ya ka jingi kai kaba kam scam na kabinda jongi ban ngate. Naga shiti ban Nyngkong jongu Yanis Bakhuid. Ngiyos ngo u Yanis Bakhuid u to ya kanega shiti shau paid ba ubadon hapadeng babun jai ki jing jar. Kamdame kadba nang roy ya ka niam krustan ya ka jingim padu Chris kaladondro ya ka jingi kai kabakindriang kawan be persha ya ki bangay. Namar don ke jing shale bain but don bun ke jingi kai kaba pindo jingkermen yaki kristan naga liang jugiju kumjuru naga liang jongki roman kiba le bain yawuru haga jingim jongu ngitip kila le bain yawu but kila pershamban penyap yawu nangda lapa yawu shaka daulin nong Patmos. But kadba udang yo I hakama jongu buon ke jinge kabay yade but ke jingim kristan but ban penim iya ke jingim kristan ulato iya ke nega shiti shaki bakindup yom mensiyam banim scam ha ke jinge ha ujisu hangne u on manla pay ba kindait ya wu Chris kilong Chris lamler Malla payvay bam ngek hawu Chris ulong Chris lamle. Malla payvay bam pidiang yawu Chris aga jingem jongki kilong Chris lamle. Bangd ula benrap shushu dakaba ong lada pinget hawu bele pide ben pidiang ru yawu Jisu Chris. But ngitip bon gibriu ki ong nginget ha ubele henrenginom pediang yawu Chris. Ujisu unang ukun ubele don bon gibriu ki shem jinge ban pediang yawu Jisu kumukun ubele. Don ru ye ki niam kiba pinbriang ye ki jingi kai dakaba ki ong ba ujisu ulang uwe na ki prophet. Don ru ye ki niam ki ong ki pinyasirim yawu Jisu baki prophet jonki ngitip ya kan niam ayu kabahikai kumne but hakaju kapor ki ong kinge ha uble baki ai kerteng ru ya uble da kawai pat ke kerteng kaba ping ngibarong ngitip te don ru bon ki kon saudong jongi ki shilinga mensiam habang yusngo kum kini ke jingi kai namar don ki niam hapadeng jongi ki ba persang ban pen hiar ya ke kerdan jongu Jisu haka jing long ubele shaka jing long prophet but ki ong ujisu ulang uwe na ki prophet ba omde ubele omde ukun ubele but ki kotru ya ubele jongi dakawai pa ke kerteng but ki kinge ha uta ubele kenre ko himmen ko para lada pisnga bahaya kakti nutrai mindakasni kaba Yanis Bakhuid uhikai ngala ong hapadeng babun ki jingele hapadeng babun ki jingtenju hapadeng babun ki jingshale ben ulahikai yakanega jingikai nagabinda baru ki kun kiba do jingermen kiba snow kolmar aba wan bon jai ki jinge lese manga ban mapiru ni im hakanega juk kaba minda don bon ki jingikai kindriang don bon jait ki jingi kai kaba pindo jingkermen yangi don bon jait ki jingi kai kaba pinkarau ya ki wei pat ki bele ban ya ujisu don ro ki barki bain ya kabalang Catholic don ki barki bain ya ke jingim Kristan but don ki barki bain ya ujisu Chris don ki ba le bain ya ki Kristan namar kane ka daw baro henre kae kabangi deben snautu haka baring jimut naka nega jimpule ban Nyngkong kabang yusno naka shiti ban Nyngkong jongu Yanis Bakhuid ula ong kumne haba ong ladang nget ha uble bad nangda nginom nget ha u Chris ngilong ki Chris lamle kito ki bang nget ha uble ba shisha kide ban pidyang ru ha kaju kapon ya ujisu Chris namar kajingi kai kabab nadu bastang kabang ilayo pidyang
habang ila stang ya ka jingim chongi haka balang haka jingim chongi haka jingim balang Katolik ngila banong kade ka baptisma ngila yopidiang ya ka baptisma kaya ka jingi kai bastang ka bangila yopidiang ka jingi kai bastang ka bangila yopidiang how ublay ngidon lying out ki person ublay upa ublay ukun ublay umensiam Bakhuid kane kalong ka jingi kai ka ba Nyngkong ka bangila yopidiang but they halar kane ka jingi kai ngila yopidiang ya ka baptismaro haba ulindo ula pen baptis yangi nga pen baptis yapi ha ka kerteng upa badu kun badu mensiam Bakhuid ha kane ka jimpidiang baptisma ka kindup lud ya baru ke jingi kai bad ka jimaya jong ka bening bad ka jingi kai jong ka balang bad minda lada don mano ong na padeng jongi ngin ngeit ha uble hendra nginom ngeit ha u Jesus Christ kai ka jimma hangne ka baptisma ka bangalayo pidiang ka kelalong kanal and void ladangi ong ngait ha uble hendra nganom ngeit ha u Jesus Christ badu mensiam Bakhuid ka baptisma ka bangalayo pidiang kalong ayu tinaga daga daw uyanis Bakhuid ong ladangi ong u Jesus Christ umde uble ne nginom pidiang ya u Jesus Christ ba u Jesus Christ umde unom penim u Jesus Christ umde uba mapi ki pop jonga perte kabamod ngiken died no ya ka saindur ka jonga ble ha ka jingim jongi naga taga daw kadon ka jinge hangne sha kita ki bru ki ba ong nginge ha uju uble don bon ki bru ki shai saudom jongi lese ki para ki kon samla ki akendu ya ki samla na ki vei pat ki niyam bad lese ki longkame longkaparo pi haga jingede jompi pi akendu ya ki kon na ki vei pat ki niyam ki shai ong yangi ngi baro nginge ha uwe uble hendra ngi kot da ka vei pat ka kerteng tang jingya per ka kerteng Henry hakai ka bangi deben sautu lada ki ong nginge ha uju uble tang ya per ka kerteng te kaju ka por ki deben nang roban pediang ya ukris lada ki ong uju uble ka bamod uju ukris uju umensiam Bakhuid Henry lada ki ong uju uble bangi barong ilang kawe bangi nge ha uble mangirung mapiru nge ha uble nangda kiom ngim treshuman pediang ya ukris kilong Chris lamlem bale namar ha uble ngidon laimut ki person na kataga daw yanis Bakhuid ong lada jaro balen ya ukun umdon ya upa utaw ba pla ya ukun udon ya uparu namar bale kalam upa umdon ukun kalam kun umdon upa Nakataga daw don ka jinge ha ki brio ki ba ong ba ngi ba rong ngi ha uju uble ngi ha penang sngotu katkum ka jingshai jong ka ne ka tin uble ka ba yanis Bakhuidula ong ba lada pinget ha uble upa kalong ka ba suk iyanga ba diapi ben pediang ya ujisu lada ngim pediang ya ujisu kumunong penim jongga perte ukris ladangin pediang yau Jesus Christ baulong bala pensle jongo bale nangdangi kod yau Jesus prophet don kiniem ki ba ang ujisu lang uwaina ki prophet ngide ban sautu ya ka jingma ka ba ap haba kita ki buriyu ki kai kumne yangi ngi habellong ki ba sumar bha lese bon ki kon samla jongi ki ngeit ki snow jan ki snow serim ya kita ke jingi kai henry kai ke jimma kaba ki buri ha ke ne ke jingi kai kalong ki bread jingai no ya ujisu ukun uble na kata ke jingi keren lada uno ubriu uba bread jingai ya ujisu da kaba kain prophet om uble kilalong ki Chris lamler kat kum ke jingi kai jongu yanis Bakhuid tengide ben husiar na u Chris na ki Chris lamler kibam tre ben pediang ya ujisu haga jingim chongi kum mesaya kum nompenim kum ukun uble ya kum kano ke jingi kai percaya kane kawan nau bamen ban ngimde ben pediang ngimde ben board ngimde ben snow yajan ngimde ben snow serim bat ke jingi kai chongi bat ngimde ben ongro o baro ke balang
baru kiniam kilong kaju namar kadu kadwai kin poi sya uble em kadon gajima namar lada uble ulapa ya ujisu nakabenda jongi banlong unong penim banlong ubamap iki pop jongi banlong uba penim yangi nagajima nagajingsir baro kane kalong gajinge kabangide ban pediang lada nga ong nga nge thau ble henre ngam nge thau jisu ngila bakala bad ni kerlalong krislam le te naga daga dah ko kimmen ko para haba ki jiu kilawan kirli ya o yenis baptist hato melong mesaya melong uye ula ong ngalong ga sur bad shimla pediang wat bangalong prophet bad shimla ong ujisu ulang prophet henre ula ong ngalong ga sur lada ujis ulang prophet Yanis Baptist unjindala ang hoy Elijah ngamde prophet Henry uta ubawan hadi injonga ulang prophet Henry shim lakadaw yakiju baki parisi dakaba ang ujis ulang prophet pinban ujis uang Yanis Baptist uang ngamlong babidor wat ban lao yakiksai juti jongu hadu kata ula ang haba kaktino bela ka kranchai kadar ya ka jing koridor jongu jisu ka jingim jongi ngimdon kamban snap iki briu bawan ban penyajan yang ida ka ba om ujisu ulang prophet om de uble ngimde benge ujisu ulang uble de na marba ulang uble ngilait im ngiyo jimap iki pop nginang yo jingeda nginang yo jingkoi jingkia ngidang yo board na bening tongin ngeit ya kane tongin im scam hagane ga jingate dakaba pla ya ga jingate jongi how Jesus Christ balong ukun ublay kotrai Jesus Christ karku yangi penchana ya ga jingate jongi banganum nginom do jingkarmen banginom krlon halindi haba wan ga jing tenju babun chait persha ya ga jinglong ublay jongu Christ ngingate ba me ko Jesus ba melong ublay ba melong ukun ublay pen slay yangi pen kuit yangi pen koi pen kia yangi enyaro ya utrai Jesus Christ tongin play ka jinget nganget ha ublay upa badon bor baro unong tao ka beneng bad ka kindo bad ha Jesus Christ ukun ba marwe jungu utrai jungi yau balapun na mensim Bakhuid Yau balakana ka Maria te soti ubala shale be kapo upon Dios Pilatus la sanar pna yavu la ya la tep yavu ula khia shakibaya hagasni ka balai ula mi pat ne kibaya ula kiu shabening ushang shakamon ublay upa badan bor baro nangda unwan pat ben bishar ikibayim bat kibaya nganget hau mensiam Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sulakiri koid haga jingmap ikipop haga jingmi pat kadok haga jingim bam jikut amen lai spa nyup kundai To ya duai ko himen ko para baga jinknia jonga ba jampi
kalong ka papriang hun hap ublay upa badon por barro to try pedeng jing knya lagi ji jampi laga konta ke jing ro ko ram kerteng jemu kacing mentoy yang ni pada kepalang pukul jemu baro kuwe ko trai to pediang ya ke jing tarwa changi da ke ba la pelong ya ke jinga e jingai kliang bakra burom bangi ki ba tarwa ya ka ba mela ai ngilong ke ba shong hok ban pediang ya mehi da u kris u trai changi amen utrai undon rengka bat phim rengka bat phiru to ken thiu yala ki donut ikan dewe ki shau try to nginai ngu ya utrai u blai jongim ka shong hok bat ka day da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka daiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrad ko pa bakhuid ko blai badon bor bat bam chikut lemba utrai jongi u Jesus Christ ubalemba jongu kataga jingia kliang kaba pendimai yaga jingim jongi kala shai pernai minda akasngi da baro ko buram jaga namar haba yaga jingtalot jongi la shimno daga tin jame ka jinglom briu bayap jongi omtang baka jam shaga buram bamiapshu henre daga jingaso bapella kapelong yangi ben im junom kumabu bat kumda rengkat bat ki ken hun ruai jongi angel Nia ro yame bani penbana daga jinkumen. Bakhuid try Bakhuid make it back bring back take it down daga buram jawe why you sana shaitro why you sana klambo Tongin trang yau Jisu haka jingim chungim enda. Tongin karpad yau blai upaun pa yau men siam Bakhuid halo chungi. Bangin dup yau jingkar ku halor ki bayid batoin chungi. Halor ki kun ki ti chungi, halor ki himen ki para chungi. Halor baharo ki badon hapadeng ki jimpa ki jing shitam. Halor ki barake ka Sngi ka. Halor baharo ki men siam bala klan na padeng chungi. Inang duai pau Jisu un penyalong kawai yangi baro namar ulong ublai chungi. But yawu ngi pediang, yawu ngi eat, but yawu ngi shakri haga jingim jungi, haga jingim ka jungi. Ayunya umen siam Bakhuid, unang ay shushu kata ka jing start ka jing shampang, but ka jingi shirhem yawu. Dashisha melongo Bakhuid kotrai, kata may jong ka jing kuid barro. Namar katangi karpat yame, to pen kuit pen gantang yakini ki jingtarwa jangi da kabapha ya umen siem jame kumga umje halo janki bakindup kilalong yangi kammet bakasnam jangutrai jangi u Jesus Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang yaga jingsha shitam ula shim ya upu bada kaba aingu yami ula kedia yavu badula ai halage senran u to shim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga yang kaba enaiti na ka benda jumpi Hakaju keru kamendala la bam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ai haka ya ka jing yala ki senran u
Tushim batodi na kane pi barra. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang bati mai bad bam jukut. Yakaben penmi nagabinda jumpi. Ba nagabinda ki babun. I nagabinda ka jimma iki pop. Tole yakane bankan mau yanga. Ko snam bakardor jango Kris. Tapen kuid yangi. Tapen kuid kemen siam hadim pen kuid. Pen koid pen kia ekiba pangi bashitam. Yada yangi nau bamen, nau Kris lamler. Kajing maya jong kajing e. Namar kata, ngi ke ba penmenda ya ke jingya bat ke jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame kotra ya upo janga jingim bat ya ka kuri janga jimpenim. Ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit ban yang hakama jamme ban ban shakri yame. Da ka bas ngeverit ngi karpad yame ba ngi ke ba yo binda hakam met bat ka snam ukris ngilong ke bala penyat le kawe da umen siyem Bakhuid. Token mau kotraya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka partay bat penjanaya ka ha ka jingid rengka badu Francis upa Bakhuid jangi fadan som administrator janga diocese bat bauru ki lingdo bat ki rinium token mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yotiya da ka ba karmen ya ga jimmi pat bat ya bauru ki bela klat no ha ga jingis ne jamme topdiang ya ki shaka jingshai ka kama jamme. To isne yangi barongi karpadia me barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jongo blai u Joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Gregory Bakhuid bat u Basil Bakhuid but Francis disease Bakhuid but bar ki Rikuid ki bela pensga bha eme pateng la pateng ngindup long ki babit ben yo ben dalem aga jingim bam chikut but bangini ro but pendon buram eme da ukon jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kalong hame ublay upa badon bor haka jingalang kaway jungumen siyem Bakhuid baro kaburam bat ka jingaro junom la junom. Amen. Ko himen ko parato in duwai kung bau Jisu lahi kayangi nagabinda ka jinge kabas kem jungi bangin nom kalon hakamat kano ka jing yale kano ka jing shale bain kano ka jing tinju pangilong ki jungu Kris pangilong ki jungu blay upa badu mensuyem Bakhuid ko pa jungim ba kapening kalong ka Bakhuid ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakindaw kung ba happening. To ayang imenta ka jimbam jangi kabahala kasni batamap yangi rengkang jangi kumbangiru imap yagabeles niu yangi padwat yalam yangi shaka jimpen shoy and rate of light yangi nakabasiniu to polite yangi ngi karpat ko try na ki jingsiniu bahra haga jings born jamme to I jingsuk jingsain haga sngi jangi knamba daga jingara ka jingisne jamme ngi light barabo nakapop bangin yo jingeda nagi jingjin jar baro kat bangida ngap khimelendi ya ka jingkermen Bakhuid bat ka jingwan pa jongu nom penim jangi u Jesus Christ Namar ka jome kalong kaima ka jome ka bor ka buram chinom la chinom kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pedi ki pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme bad haga jings born jamme toy haka yaga jingsuk bad ka jingyat le kawe ka kum gamon jamme mame uba im bad basensha
Junom la junom. Amen. Ka jing sugutrai kandon bara bo rengkad bat pi. Rengka bat piru. Dap daga jing edutrai tongin yai markeliam. Kukun lang bro du play. Make it keep over day. To sell some day yagi. Kukun lang bro du play. Make it keep over day. To sell some day yagi. Hakumi ukun lambro jongo blay. U Jesu Christ u nom penim ba marwe jongi. Hakumi u bakit no ka pop jonga parte. So kita ke bela kot saka jing kawai jongo ukun lambrot. Ko kan rai nam long ba sham pang pang drum po ai hin chong. Re shom tang tak tin kam sim chong kan sakya hi. Kamet pada senam jongo Christ kan rianga saka jing impam chiko. Ka kominian men sim. Ku Jesu jonga ngangis kem amidon teli ha ka sakramen mu kutam keduan. Ie jame no lor ki baro. Pada terang bangun apo ke men sim jonga. Namar ma menta kumni ngamla ban piang yame ha ka sakramen Bakhuid. Tuan apo ke donut jonga ha ka jinglong men sim. Ngapi am ya me hala ka donut. Bangapanya so ela debat me. Watsya bangan klat su na me. Ablego kun, ablego men siem Bakhuid ni mane yame, yero yame, nginget kame. Melong ublay chungi, bat melapha ya ukun ba marwe chungi, bandup penim yangi. Lembaga jing tre, lang badu men siem Bakhuid. Jesu bayit, pen skem shushu yangi hagane ka jinget. Kadbang ilayop pediang yame hagane ka Eucharist Bakhuid, hagane communion men siem. Ay banginang iskem pamelong ublay jogi bangi pediang yame haga donul haga mensiam haga jingim barokawe
Gipediang yame haki inga sem chungi. Gipediang yame haki himen ke para chungi. Utrai Jesu melongo blai chungi. Badgin pla hakama kibriu bamelongo blai chungi. Bamelongo nom penim bamarwe chunga perte. Pamelawan ban penim yangi ko Jesu minda nage jimpam nage jingshitam nage jingjinja karko kardo yeki kon changi ki barake ega sgi kami zakasni karko kardo yeki minsiam jangi balakla karko kardo yeki bappang ki bashitam ki batyapang haying bad haki hospital karko kardo ya baur ke jingdomo babha jangi how news nem karko kardo yeki badu karko kardo ya baur ke jingdon kam changi Kamta me ko Jesu ya ka ministry janga Holy Redeemer Niva Center pangin dupla ban shakri hok ya upay jame pinbiang mame ko Jesu ya baore ke jingdon kam ban shakri ya upay jame ay boring ko Jesu karko yang ko Jesu ban slay yang ko Jesu hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pin slay ko try, pin koi, pin kiyangi ko Jesus. Tong in niya duwai. To ay ba kamit kawai bening ko blay ba don bor baro kan pin scam but kan pin roy yaga jingkalai na bening. Habaro ki barake yaga sngi buram jungub Basil Bakhuid badu Gregory Bakhuid kanamba nginla bandri kentong yaga jinga janga jinge but mangin yaid hagalindi ka jimpenin kabamela bu hakama jungi da ukris utrai jungim Amen. utrai undon rengka batim ublay badon bor baron karkuyapi uppa badu kon badu mensiyam Bakhuid Amen. Ya leisuk ban penbana ya ke kubar babha jeng utrai da ka jingim ka jompim Yesu ya ko himen ko parang ako ban penbana happy syapanga inner healing retreat hakatin kasi kabangin sa pelong nadu kintai tarik jong uni ubanai kintai tarik shipo baje kibawan kideban wan shipo baje kideban register but kan kut kadar tarik min step pra baje ngidon ka program laisngi bad utrayun karku kardo kane kalonga retreat apin koi pin kia kam jumur jimbarkat hapok min siam kalong ro ka jingkar ko shisha ban roy haka jinge lada don ki himen ke para jompi ki pakwa ban man shimman dar retreat pilaban man lada shuaban man lada pe don ka phone number jongi pilaban na ai jing tip yangiru katangut kin sawan ban ngilaban pin kare ka jakana ka binda jompi bat ki bawan kide manai ya ka bai bam lais pasan poteng ka bat kumjuru kide ban wan rai ka jain kup bat ki tiar baro badon kam ban sa hakini gisngi hangne ban chimmentai ka retreat ublain karku yapi ublai unang penslay yapi da ka jingid Nomor like kenta. Sim Bakhuid, Bakhuid, Nyngkong, Amen.
En rooi het raadje zo Chris. Nam la junom amen. Hartelijk pa, berkun, met sim.